Na ke jingile ban penyo jamin ni ba mos klander marngar President ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association lem langut kiwi pat ke Nongïalam ketau ba tebor marngar uba hebor periat ba trang bor lengdo haga janme kharwai trek nai wiang ajapsan ki Dkhot ka association lem ki Bahaïing lawan aba Khmat ke Shillong district jail ban Pdiang buram iki kumot syukdo bagi tek saungut kila syake makasan trek nai wiang ajapsan hadin ka huri hura ka bami ka por step senia hapeng ki Dkhot ka association ber ki bor pulet ki basenran ki trok kit simen bat klinger ki bawan na East India Hills hamauring kedeng hakati ke step senia ki Nongïalam bat Dkhot ka association ki dangdon hapeng ki cingeki berlembo por kelas dang nadu ka arfinyo trek risau japsan bandawa ni semen company ban kentiu ke baiket kat kum kodor sarkar bat shibenta ke jengeki kila rai ban pakhang ki trok kit simen bat klinger jongki company kumta ki Nongïalam bat Dkhot ka association hakati ke step senia kila pakhang ki trok blasenran de ki pulet bat nagani kala mi ko huri hura hakabaki pulet kila bom nathi bat siat terga si ki trai bat nongnya trok ki bapulong ji khi kumbolong ke jiyo jamin ki Nongïalam kan plelat ka association ban yakran pat bak sarkar hal ke cingdawa bagi semen company ki deban pentrai kam ka dor baiket nalor ki weipat ki mat cingdawa Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya